Perlok sesusin pan ngai kublai biang ipi ha kekerteng kebatiang tam gejong trajung Yesus Kristus dia haswa bangan sapatai yapi bangan hikai yapi na menta gini kidoi kasi menta kasni ngakwa man ai kublai yapi kelum lang yapi baro kat kitu gi bapet badia basim bapediang yakini ki jing hikai gejonga yakitu ki bomsim te ngin ong kumno mo nretang yakini gi basim pinyo ka jingkerku dia Perlok menta kasni ngaku aman hikaya pi syapang wai udawai uba kong sang tam na kamta jong pi ba pi ya komen na kamta jong amo dia menta ngalawan sinisya shalom namar ba las dangrang dengan judan kepor sibon kepor rei tang kendiat kat bangar laj por nga wan ban ai jeng hikai na kamta jong pi di Perlok ya no menta ngan hikai no na kamta jong pi syapang wai ujak dawai uba pilak ban yo bha na ka na kilum kiwa mo uta udai na kamta kini ki kastrik na kamta ki ke kini ki kastrik ru kidon ki jat kastrik mo kiba lak ban penhiar yo breu mo laban penhiar su penhiar kamtu namar kini ki bakala ulsar kini balak kala lai pujat kedai tangka kastrik dia Perlok menta dangdon uni usentiu dia yo le sin apreng jong pi itu bahaya uni ujat dawai dia sobha sepet hadu bandakut sa ya subscribe ru ya channel ka jongi kenang bengila ban nang yai penteng pat ya kenika jing hikai nang ta jong pi bat safun ru sa kontak ru yang lada gitu ki bakwa man wan sim dawai nang ru sa kontak ka jaka ai dawai jonga site spo is kadai be hasadau chisin site yo kadai ka Wednesday kadai ka sni balang kumbangi juang ki khasi dia tangkum tahi tengin ya sedang no menta pet handu benekut ya kaneka jing hikai nam ta jongai phi khnang ba phin so tho bat kitu gi dawai ki bang la hikai na du menswaru ki don ki Perlok ki bom yoi dengan se hikai biang phi sa chi sin pat an penrung biang ha kenika ka video ha kenika channel ka jongi hi khnang ba kitu ki ba Perlok ki barang supek kin sa yoi phi yoi yo ne usentiu na padang jong phi yoi ba yo ne sentiu phi sa yoi yo ne sentiu phi yoi une udai uta u ngi seneng yakot u plang japnor yone napdeng jong pi yakot ayu nomor hala ka jong ka jingkot hala ka jong ki snong ki thau ba ki yakot te une udai uta u jampnor ngi o uding jampnor nune u plang jampnor te une phila ban ti bit nanena na dongkhong jong ne pinyo i yo ne une pet une bala long kumtu long thit kumtu phi une udon kum ukhio une pet hi usentiu balong kum ne usentiu balong kum ne to te yo ne phila ban ti yo ne la phisu kpo da phi penhiar da phi soon da phi don kastrik da phi don ulsar da phi don ka jingmong haki snir ki jong phi da phi so hadu ba phi so jenjar phi koin pri kumta ter une udai be tang na menta medicine of stomach ma na menta ki lain kpo ma te une udai be na menta lain kpo but udon artli une udai u small plants balong barit ha rengan yuk ngan itu pat ya phi udon ru uwai ubajai ju ya seriem bat une usentiu ru balong kum une hi uta udai ubakam he ya une pek Perlok ngin ya pen i te phila yo bat hi menta une udon kam ya kejing ya dai nang ta kastrik kejing so kejing thar ka penhiar ka son nang ta ki ba mong haki snir kiba kumta ter mo tengin pen i biang ya uta u ba he balong kum utu bias riem kum utu Perlok pet une
Une udai uding ubahe phi hang to. Pet. Utu pan ulong bahe utu wai ulong ubarit. Tang ba kadur kadar kalong kaju hi. Te tang kum tu hi perlong ya kaba kajing hi ka gisong am taksi kublai shibun kublai ublai undon kat phi baro ngan sap teng pan ha ka wai pan ka video.